Sa sisi empat nagaliang jongi ke Good News TV. Ni ai ku Blei yapi barok ke bapet ya ke program ke jongi haga ke step haga kyrteng ke jong nong penim jongi U Jisu Khrist. Ni ai ku Blei kerpang yapi barok ke buju kershan lem yangi ke Good News TV naga por syakapor. Balangai ke mau lem ru haga jing duai ke jong pi ha baga jing syakri ke jongi lingba ke Good News TV. Nginang la ya ke banang yai pentulun haki por ki sngi ke banang wan barok. Ni aingu U Blei u bala donen kat bat ngi lingba jong kini kisngi ke bala letno jong ni katayo ha ka bang yo snow ya ke jingpuson na Ka Ktien ke jong U Blei ya ka bala lam jingmut dei temen besan bishar hiwat hek ibala kren shibun bat ibala pengen mauru hangi ya ke klam ke balawan ja ha ke Egypt ha ka bau Blei ula penja na kabenta bau penlong yo paro bau un pelat yaki kon Israel naga jinglong rao. Lapen kan mau yang i lingba ki devotion hagi ni kita yo bat hagi ni ki sngi ki bela late no. Shaphrang ki jing terwa ki bau paro ula terwa yo Moses bat yaki kon Israel. Kawai ki jing terwa hadian kawai pat. Bat lara fila ngap yaki tu ki jing terwa ki bau paro ula terwa lingba ki devotion ki bela dem. Kilong ki bau snow day. Lase ki sngo ko mamlilay la rangi pediang ya kita ki jing terwa ki bau paru la terwa la ni sngo ko mau kamlilay lo yo Moses la lo pediang ya kita ki jing terwa ki ba u paru terwa la kalong hakaba u ong ya ki bakin shakri U Blei tambakin shakri hakari Egypt nang ta wong let tamawan let kam sejngai let tang hakajaka ka bahajan nang ta wong let tang bawan let lut but kubakum kita kijing terwa kiba ngilayo i bat ngilayo snow lima kini ki devotion Henry hapdeng jong kabakum kata kapor kadaya ki kon Israel bakin mi negeri Egypt bat bakin yat Shaphrang bat kum ta kijing pusan hagani kapor kumban beteng ya ka ai ka bangiliyo snow lingba jong kini kisngi ki bala let no ka devotion la nega jingya pusan lyngkot hagani kapor kalong it's time to move on lani kani kapor ban yat Shaphrang kani kapor ban yat Shaphrang kani kapor yaki kon Israel bakin yat Shaphrang hadian bagi lami negeri Egypt bat kani kapor yang nga ya piru larangi sngot ko bau Blei ula pelat yang i naga jinglong rau jong kari Egypt kada yang i bagin yat Shaphrang om bangin sa hai Egypt lani om bangin kan mau sa ya ke Egypt Henry kada yang nga ba dia pi bangin yat Shaphrang hagini gesngi kumbakalong yaki kon Israel. Bakaday yaki kon Israel bakin move on. Bakin yat syakmat. Bakin yat Shaphrang haka jingim. Pia ba U Blei ula pelat yaki nagari Egypt. Kamday syu yaki bakin nang kanmao yaki Egypt. Kamday syu yaki bakin nang perkhat ban paidien. Namar don haka jingat lenti yaki kon Israel. Bagi perkhat wan bakin paidien biang syakari Egypt. Lalu bakin pai biang syakari Egypt. Henry kanmao bagay kapor yaki bakin yat Shaphrang. Lani kamday syuru kapor yaki bakin nang kanmao yaki taki jing sya shitom kibaki kila sya hagari Egypt. Kani kapor yaki bakin yat Shaphrang haga jingim. Barkumta ka jingpuson haga ni kasngi halor jong gani kapang it's time to move on. Lani kaladay kapor ban yat Shaphrang. Barkumta ka jingpuson lyngkot haga ni step kalong. Ya kabangila B.Syiem na kitab ka jong Isaya kalinong ka basaw pulay bat kadakot ka bakat pra bat kat kanday Isaya kalinong ka basaw pulay kadakot kat pra bat kat kanday ki Ktien ki baong kumni wat kan mau ya ki ay ki baminswa lamni ki ay ki barim wat perkhat hakmi gan le ka ay ka batmay minta kan mino pinom tip ya ka ngan penlong kalenti hakari klauken bat yakiwa hakari kynja bat ngakwa banbu tangi ni bentai be syakmat jong ni galenong ga bakat pra bat kat kandai wat kan mau yaki ki baminswa lamni ki ki barim wat perkhat hakmi ngan le yaki ka batmai kalong ka ba yangi haduk kata-kata kalong ka ba yangi ki brio bangin klet ni bangin klep de perkhat ya ki ki balaja bat ki bala let no haga jingim jongi kam tam ni lei haba ki jingja ki basngausi
ki jing ki bangila mat haga jingim ka bala leit no lani ki sngi ki bala leit no kalong ka yangi bangin suklet no yaki lani ba nginum perkhat su yaki bat bun sien ki bala ja haga jingim larangi ai perkhat sa yaki ken mau kan kta shibun yaka jingya Shaphrang jongi bangin poi shakathong layatku Shaphrang kata Maria Jansuk lakha yaka hagari Poland but hagapor jongat maba kaba ar Maria kala mat ye shibun ki jing shapin shitom but bun sien kala day ban sha set hakita ki concentration camp lani ki jaka ye bala set yaki hagapor ka jong Hitler but kala day ru ban sha jingit lani ban tiak klambam klamdi bun ski Kaliban syak tengah na baka na kita ke jaka ki bala set ya lagi concentration camp jong kishipai Nazi. Bat kilidan kisngi bakam yo jingbam. Niwat ka bakan di baro shisngi. Bat onda lakut kathma ka Maria kala sakno halit ka jaka ka badan ha London. Ka jaka ka badan ha England ngamut panong. Bat ka arpu arterik ka jong ukala lyngkot jong ka snem kat kendai spa nyupuwei. Ki pulit kilalap ya ka met yap ka jong ka Maria ha ka ying sa ka jong ka. But onda haba kilale ya kita ki test baro ki bayday but kita ki procedure ki bagidai ban le. Kilap ba ka Maria kala yap namar ka jing tngan ni ka bamdan namar ka jing bamdan jing bam ha ka met jong ka. Bara ba kila thau ya ka jing kia jong ka. Ha ka ta ka por kala kia satang saupuai pound lani khat pra ponsan kilogram. But ki pulit ki bapet lani ki investigate ya kata ka case. Lani ya kata ka jingja. Ki lap mahaying jong ka Maria. Ki don shibun ka jingbam. But ki don shibun ki jingbam ki baka ka bu. But way na ki he pulit habaw pet ya ka jingbam ki badon hakaying jong ka Maria uong it was like a food store. Kalalong kum ka jaka bu jingbam. Ka jingbam ka bun. Henry ka snowling ho kalong baka Maria ka yap namar ka jingyap tangan namar ka jingbam dan jingba ka met kadaw kalong baka ta ka jingja kabalaja ya ka Maria ha ka po jong maba ka baar men maka don ha kita ki concentration camp kita ki jaka ka bla set ya ka kala kta shibune ya ka bor jingmut jing berkhat jong ka kala du bakamla su banlat na kata ke jinglong rau kabala tem rau ya ke jingmut jing berkhat jongka bakata ke jingja kabala ja hagat por jogat maba kabar kala batsa ya ke jingmut jing berkhat jongka kala tesa ya ke jingmut jing berkhat jongka ke snowsa kumbagadang don hagat ke concentration camp wat la kala long kabala dun hani ke snow bagalang don sa hagat ke jing shat set hagat ke jing shate hagat jing shakum bat ke penlong ya ka bakan yap namar ka jing tangan wala ka don shibun ka jing bam ha ka yeng ka sem ka jongka upol wong ka city sa ki Philippi ha ka lenong ka lai ka khat ka khat lai wong ye ki Ka Ktien Philippi ka long ka lai ka khat ka khat lai wong ya ka ni ka wei ngale da ka banga klet no ya kita ki ki bshadien bat da ka ba kner no sa ki kiba shakmat skap upol wang ya kini ka way nga le nga klet no ya ki kiba shadien bat nga kner ya ki kiba shakmat Ka Ktien klet hang ni kamut bau polum kan mau shu kamut bau polum kan mau shu kiba la jah ga jingim jongu lani kamut bau polum kan mau shu ya kabala let jong ga jingim ga jongu ha ga jing shisha la fin pet ya ga ni ga city ki Philippi ha ka lenong ga balai ga khot ga sana du ka nyau udang kan mau ya ki kiba let ha ga jingim jongu hende ha bau pol wang ga ni ga khot ga khat lai ha bau ong ngala da ka baklet no ya ki ki bshadien bat nga kner ki bshakmat ka jingmut ka jong apostle Paul ka long ba ki ki balet ha ka jingim kim dei shu balang te mrau ya ka jingim jong pi ba pinya Shaphrang ba pinya chakamat ki ki balet ja ha ka jingim jong pi wala pimla ban klet ya ki pinya kan mau henry ki balet ja ha ka jingim kim dei shu ban te mrau ya pi na ka benta ba pinya Shaphrang ha ka jingim
ki balaja haga jingim jong pi kim deishu ban pentut ye pi haga jinga Shaphrang haga jingim jong pi lar fi sngo thu bo bleu la plat mrau ye pi ko bo la plat ye ki khon Israel na kari Egypt lar fi sngo thu bo bleu la plat mrau ye ka jingim jong pi wat lit sha bakita ki jing prakhat ye ki bala dep kinang te mrau sa ye ka jingim jong pi kal hadu bakan pelong ye pi ba phimla banya Shaphrang haga jingim upo la buang aklat iki bersedian kamut umsha baki iki bersedian ki balet kinang te amrau ya ke jingim jongo kalong ka badon kam yang ngabat ya piru banginang perkhat syuk ya ke ka balaja ha ke jingim jonga jongpi namar ba ublei ko baong u Isaya ublei la dep thau tma ya ki la fi snow thu ba ublei la thau tma ya pi Lara fi snow thu ba pila long u jingthau ba thmai u jong blei bat pila lat mrau na kari Egypt. Wat num kan mau shu ye ki berim. Nama ru blei la thau thmai ye pi. Wat li sha te mrau ye ki berim ki belaja ha ka jingim jong pi snap ka ktien ka jong blei ko ongkum ni ha ka kitab Isaya ka long ba sau fly ka khat pra bat khat kandai. Ong ka ktien ka jong blei. Wat kan mau ye ki ba minshwa. Lamni ki berim wat perkhat hakmi ngan le ya ke ka batmai ka jingkhot ya nga bat ya phi ka long ru baki ki balalet ha ka jingim kim dai shu banang pentut ya nga ya phi abang ya Shaphrang ha ka jingim ban be shaprsa jong ka dak ne ban poi sha ka thong ha ka jingim jonga jong phi kum balong ya ki khun Israel Larau blei ula pelat merau ya pi. Kumba ula pelat ya ki khut Israel na ke Egypt. Kadeiru ya pi ban ya Shaphrang. Om ban nang paidien biang. Om ban nang ikwa biang ya ki balalet. Ni om ban syak te merau sa. Ha kita ki jingja ki balalet. Larau blei ula tau tma ya pi. Move on. Ya Shaphrang. Ngakwa ban bagan mau ya pi. Larau ublei ula tau tma ya pi. Ya Shaphrang ke jingim. Bat wan li syak te merau. Haki ke berim. Usaitan ti unyai penkan mau bet yepi. But usaitan unyai penkan mau bet yaki ke belalet haga jingim jong pi. Un penkan mau ya kita ki jingkemen jong ka belalet haba pidang don bat kani ka perthei, haba pidang im bat kani ka perthei. Ni haba pi commandment ta unyai penkan mau ya kita ki por jong ka jing snowsi, ka por ka belalet no. Henry ka kamram jong a jong pi kalong. Kum ki banget. Lalangi snow thu bau blei ula pelat merau yangi kada yangi bangin ya Shaphrang. Walangi de ban ya ka riklau. Ngin ya Shaphrang. Namar kada ka por yang ayo pi bangin ya Shaphrang. Snow si yagi kon Israel. Ki bawat ondah bagila poi haga jingat lenti riklau. Hapling ki jingat ki kan mau biang ki Egypt. Ki om balai mawan ya lam yangi hang niam dan jaka tap yangi Egypt. Nang ta kiong susu kabha yangi bangilit pai si Egypt. La kumno dang don ka chaka yangi bantep hang ta Egypt ani ka bangiyap ang ni riklau. Kam dai shu yang ayapi banginang pai dien sa ka jinglong brau. Ka dai yang ayapi banya Shaphrang ki jinge kila banwan na bangiyat baru play. Tamak kata compare. Ngin ya Shaphrang na maru play utip banyalam ya ka jingim jonga jongpi. Ngin si beteng ka sngi ka balasai. Kumno ka jinge lam lenti ka jong play ya ki kon Israel la ka riklau. Ka jingyat lenti ka ba pla ka ba ublei uyalam yaki ngiru ngin yat da ka bangi shania ublei ngin yat Shaphrang ha ka jingim namar ngin mat ya ka jingalam ka ba pla ka jong ublei tungin pendem ha ka jingdwai ka jingo ngi ai shame ko try ka jingero ngi ai shame namar ka jingdorin kat ka jong me lembat ngi melakirku yang ngi lemag ka tayo lemag ki jingpuson na ka ktien ka jong me men kirkuru yang ngi ka ngi ha ka bangi di ban yat Shaphrang nang ni bat syakmat jong jingat lenti ke jingim jongi wali syak bagi ki berim ki belalet no aga jingim jongi kendang te merau sa yangi ri rap yangi bangin mat ke jing pelat lut ke jong me bat bangin ya Shaphrang ke jingim ngau ya ka bangu jongi na ba ka kyrteng ke jong U Jisu Kynthei amen tublin kurku yangi limai ni jingpuson na ka Ktien ke jong u na ka bentah ka buram ke jong U Blei amen